Nyngkong eh nga ai khublei ïa phi ki nongkyrshan baroh ba jong kane ka Adventure Vlog 10. Bad lyngba ka jingkyrshan ka jong phi nga la ïoh mynsiem shisha na ka por sha ka por ban long uta u shlur ban kren ïa ka jingshisha, ban leh ïa kino kino ki kam ki ban pynmyntoi hapoh shnong hapoh thaw. Te bad nga da sngewnguh shisha ïa ka jingkyrshan ka jingai mynsiem ka jong phi, bad to U Blei un ïa don ryngkat ha ka jingim ban sngi jong phi, nang ïoh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ. Te khlem da pynslem shuh, mynta ngan kren noh sha ka phang, namar kane ka video kaba ngan pyllait mynta ka long kyrpang eh na ka bynta ki nongshong shnong ba ïeit jong nga, ki nongshong shnong jong ka shnong Mawdang. Te nga don ban wan sha phi ki paidbah nongshong shnong ba ïeit jong shnong Mawdang. Nga don ban ïathuh ei ei, nga don ban pynbna, ban shim ïa kane ka lad ka kabu lyngba kane ka rynsan social media, lyngba kane ka YouTube channel jong nga. Nga wan ban pyntip sha phi ba ha ka jinglyngkot jong ka por bad ha ka jingbym lah jong nga ban ïakynduh lut ïa ki nongshong shnong. Hooid, nga la pyrshang ban rung ha man la ki tyngkong ïing, ha man la ki thliew ïing, ban wan pyntip sha phi ba nga don kata ka jingangnud ban kit ban bah kor lem na ka bynta shnong, bad nga la dep hi ruh ban pyndap ïa ki jingdonkam na ka bynta kane ka election ka ban sa long ha ka 30 tarik jong mynta u bnai ba 6, 2025, kaba sa tang da ki sngi ngi la ïoh ban jied ïa u rangbah shnong ba thymmai hapoh jong ka shnong Mawdang. Te nga shim ïa kane ka lad kum shi bynta ban pynpoi sha ki tyndong shkor jong ki paralok, jong ki para nongshong shnong kiba ngam pat lah ban ïakynduh, ban ïathuh ïa phi ïa ka nongrim ka jong nga, ïa ka thong ka jong nga kaba nga mih shakhmat ban ïakhun ïa kane ka kam rangbah shnong. Namar nga kwah ban ïathuh ïa phi iwei pa iwei nongshong shnong, la kynthei ne shynrang, la khyllung ne khynnah, la rangbah ne tymmen, la samla kynthei ne la shynrang, ngam ñiew. Ngam kwah ban ong ba ngan ïathuh tang ïa kiba don hok ban vote ïa nga, ban vote rangbah shnong, ban jied rangbah shnong. Hynrei nga sngewdei ban ïathuh lut sha phi ki nongshong shnong ba nga u Pynkhrehlut Dkhar, u khun jong i Kong Matuwi Dkhar, uba dei u nongshong shnong ba pura jong shnong Mawdang. Nga mih shakhmat ban tyrwa sha phi ki paidbah nongshong shnong ba ïeit ba nga kwah ban kit lyngkor lem, ban trei lem, ban trei mon sngewbha lem na ka bynta ka shnong ba ïeit jong nga. Kum uta uwei u nongshong shnong uba shlur ban kren ïa ka jingshisha, uba shlur, uba don ïa ka mynsiem trei mon sngewbha, bad uba la pyrshang hi ruh ban leh kat la i bor ba lah ïa ki jingdonkam ki jingeh hapoh shnong hapoh thaw. Nga la pyrshang ban tur, wat la marwei nga pyrshang ban tur, nga pyrshang ban leit sha ki ophis sorkar, nga pyrshang ban leit wad jingïarap ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta ki nongshong shnong. Te da kane ka lad jied rangbah shnong nga shim ba ka donkam ïa nga ba ngan ïakhun ïa kane ka election, namar kane ka election rangbah shnong kan dei ka lad ka lynti ba ngan dang lah ban trei shuh shuh ban poi sha ka thong ban pynurlong ïa ka jingangnud babha jong nga na ka bynta ka shnong. Te hooid, marwei kano kano ka kam, khamtam na ka bynta ka kam ha kaba ïadei bad kam paidbah, ngam lah ban pynurlong. Hynrei nga ngeit skhem ba kumba nga don ïa ka mynsiem ïaishah, ka mynsiem sngewrit, ka mynsiem ba burom markylliang, ka mynsiem ba kwah ïa ka jingtylli, te ngeit skhem ba da ka jingdon jong nga ïa kata ka mynsiem, ynda haba phi la jied ïa nga kum rangbah shnong, nga ïawer ïa phi ba ngin ïatreilang, phin ïa ai lem ka kti kadiang ka kti kamon ban pynurlong ïa ka jingangnud babha jong uwei pa uwei u nongshong shnong uba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka bha ka miat hapoh shnong hapoh thaw. Te paidbah ba ïeit, ka por ban ïakhun ban long kane ka election rangbah shnong, sa tang da ki sngi, ym da slem shuh, la sngi nyngkong, la Monday, ka la dei ka sngi thep vote, bad nga da kyrpad ïa phi ba phi kiba don hok don bynta ban jied ïa u rangbah shnong, to mih lem da ka mynsiem kaba khuid kaba sngur, da ka mynsiem ka jingkitkhlieh, da ka mynsiem ka jingsngew long trai, ka jingsngew ïeit ïa la ka jong ka shnong, ba phin wan ban ai ïa ka vote kaba kordor jong phi, ba phin jied ïa uta u briew uba phi sngew dei ban jied ban long u rangbah shnong. Te hooid, nga ïa lade nga nud ban ong ïa phi ba nga la dei shisha uta uwei uba la bit eh ba phin jied ban ngan long u rangbah shnong. Namar ba katkum ka juk, katkum ka jingdawa jingdonkam jong ka por, nga la long shisha uta uwei uba shlur ban kren ïa ka jingshisha, uba shlur ban peit lem ïa ka jingeh ha shnong ha thaw, bad uba shlur ban ïasaid ïa ka jingshisha, uba da lei lei ngan ym shah lada ki para shnong jong nga kin shah leh beiñ hano re hano. Namar katkum ka juk, ka juk jong ka jingsniew, kiba bun jong ki jingsniew kiba har rukom, kiba bun ka jingshah ñion beiñ, ka jingshah leh shiliang khmat, khamtam ha ki bor kiba halor. Ngam ong ba ki bor ba halor baroh kin dei kita ki ban ñion ki ban shim kabu ïa u paidbah, hynrei ki don katto katne. Na kata ka daw, kum uta u briew uba shlur ban kren jingshisha, ngan shlur ban ïasaid, ban ïakren na ka bynta ka jong phi ki nongshong shnong, lada phi don ha kata ka khep kaba phi shah shim kabu hano re hano. Te nga da kyrpad ïa phi, ai ka jingkyrshan ïa nga ba ngan poi sha ka thong, ba ngan long rangbah shnong jong phi, bad nga da kular ïa phi ba kumba nga ju long uta u briew uba don ïa kata ka jingangnud babha, ban ym don kata ka mynsiem leh shiliang khmat, uba kwah ïa ka jingïashatylli para shnong para thaw. Te nga ngeit skhem ba ryngkat ka jingpynkynmaw ka jong phi, ynda haba nga la jop, pynkynmaw ïa nga, ai mynsiem ïa nga, pynshlur ïa nga ba ngan long uta u briew ba lah ban bat ïa kita ki kular, kiba ngan ym leh shiliang khmat ïa ino ino ruh, kiba ngan ym shim ba kiba nga dei ban burom, kiba nga dei ban ïeit, kiba nga dei ban pyndep ïa ka kamram, kan dei tang ïa i nongkyrshan jong nga, hynrei em. Bad barabor ngan long uta u briew uba lada don kino kino ki jingïania, ki jingïakajia hapoh shnong hapoh thaw, ngan long uta u briew uba ïaleh ban peit, ban pyrshang, ban wad, ban peit bniah, ban pynrem ïa uba bakla, ban pynksan ïa u bym bakla. Kam pher wat la dei kiba ha ïing ne kiba ha sem, ïa kiba dei ban pynrem nga hap ban pynrem kum u rangbah shnong lada phi jied ïa nga. Bad ïa uba dei ban pynksan ngin pynksan. Tang ba tang kawei nga ngeit skhem hi ba kino kino ki jingïakajia, ki jingïabun nia bun ktien kin ym don lada ngi hi ki paidbah ngi don lang ïa kajuh kata ka mynsiem kaba kumba nga barabor nga kwah ba ban long uta u briew uban kiar na kita ki jingïania, uba kiar na kita ki jingïashun para shnong para thaw. Te tang kata hi paralok ba ïeit, para shnong ba ïeit, da ka jingïatreilang bad phi, nga ngeit skhem ba kiei kiei kiba don ka thong na ka bynta ka jingmyntoi jong ka shnong ngin lah ban jop, ngin lah ban pynurlong. Te nga kwah pynïathuh ïa phi, ka thong kaba nga don eh ha khmat ba ngan leh, kaba ryngkat ka jingïatreilang jong phi ngin leh, ngin jop, ka dei ka khuid ka suba. Ka khuid ka suba ka dei kaba nyngkong tam. Namar balei? Haba ngi ïoh ïa ka khuid ka suba, ngi long kita ki nongshong shnong kiba koit kiba thiah, kiba ïoh ïa ka nam ka burom. Hynrei lada ngim ïoh ïa ka khuid ka suba, ngin shah kren beiñ, ngin shah beiñ shah khoh. Te ka jingpynrem ba bun jait ngin ïoh. Te da kaba ngi ïoh ïa ka khuid ka suba, ngin wad ki lad lynti ban pynïoh ïa ki jaka bret ñiut. Ngin wad ki lad lynti ban pynbiang ïa ki nala um, ban pyntuid um na ïing, na thliew ïing jong ki longïing hapoh shnong hapoh thaw. da kaba ngin ïatrei shitom ryngkat bad phi ki paidbah, ngin lah ban pynwandur biang ban na kaba bha sha kaba kham bha shuh shuh, ngin pynpoi ïa kane ka shnong ba ïeit ka jong ngi. Te paidbah ba ïeit, ka symbol lane ka shap kaba nga la jied ban na ka bynta jong nga ha kane ka election rangbah shnong, nga la jied da ka jingkieng. Bad ka jingjied jong nga ïa ka jingkieng ka long namar ba ïa kane ka kam rangbah shnong nga shim ba ka dei ka jingkieng kaban long kata ka lad ka lynti ba ngin wad ki lad jingmyntoi, ki lad jingïarap, ki ban pynmyntoi ïa ki nongshong shnong dei lyngba kane ka kam rangbah shnong. Bad kumjuh ma nga ruh ngan long kum ka jingkieng ïa phi ki paidbah. Haba phi shem kano kano ka jingeh, phi shem kano kano ka jingjynjar, to wan, to long kloi, to long shlur ban wan ban ïakynduh, ban phone, ban khot, ba ngin ïa pynbeit, ba ngin ïa kren, khnang ba ïa ki jingeh, ïa ki jingïoh jong phi, jingjynjar jong phi ngin ïa lah ban pynbeit lang. Te khamtam lei lei phi la ïohi hi kane ka juk kaba mynta bun ki juk kaba shah ñion beiñ, lada phi duna, lada phi duna lei lei ka jingnang jingstad, phi duna ka bor shemphang, ka jingshah ñion beiñ ka don, ka don beit. Na kata ka daw nga kloi ban long uta uwei uba lada phi jied ïa nga, ngan long uwei uban ïaksaid ïakren lem na ka bynta ka jingeh jong ki nongshong shnong. Te ha kaba khatduh nga kyrpad ïa phi ki paidbah nongshong shnong kiba don sha jngai, kiba don hajan, to pyllait lem ïa ka por ka jong phi kum ki nongshong shnong kiba ïeit ïa la ka jong ka shnong, kiba kynmaw, kiba sngewkhia ïa la ka jong ka shnong. To wan ngin ïa sngewkti lang, wan ngin ïa jied ïa u rangbah shnong ba thymmai. Wan ban jied da ka jingshemphang, wan ban jied da kata ka jingmut babha, da kata ka jingangnud babha ban pynmyntoi hapoh shnong hapoh thaw. Te tang kata hi ban ai ei ei ïa phi, ban siew ïa ka bai nongsngi, ïa ka bai jong phi. Ngam ïoh, ngam lah, bad lada nga lah ruh ngam kwah, namar ba nga sngewthuh ba ka kamram ka jong ngi ba ngin leh kaba lada ym don mano mano ban siew ruh, hynrei ngi hap ban pyndep, ngi hap hi beit ban pyndep. Nga ruh ïa la jong nga mih shakhmat, nga khlem mih de namar ba don ba pynbor, hynrei nga mih da ka jingangnud lade. Bad nga ngeit skhem phi ruh phin jied da ka jingangnud, da ka jingsngewthuh lade. Te tang kane kawei, ynda haba nga la jop, to ai lem ka jingmut ka jingpyrkhat, to ai lem kita ki jingïohi ki jong phi kiba dei ban pynmyntoi na ka bynta ki nongshong shnong. To pashat jingmut lem sha nga. Nga kloi ban pdiang, nga kloi ban ïatreilang. Bad da ka jingïatreilang, ka jingïatylli, ngin ïoh ïa ka shnong kaban sa ïoh shibun ka jingmyntoi bad kaban sa ïoh ïa ka jingïaroh. Te tang kine ki kyntien paidbah ba ïeit, ngan pynkut noh. To mih ha ka sngi nyngkong 30 tarik jong mynta u bnai ba hynriew, mih pyndep ïa la ka jong ka kamram. Te ynda haba phi la pyndep ïa la ka jong ka kamram, uta u ban jop, uta uba phi jied, un sa pyndep ïa la ka jong ka kamram ryngkat ka jingïatreilang bad phi. Te tang kane, shuwa ba ngan pynkut ngan ong ïa phi, to ai lem ïa ka vote ka jong phi, ka vote ba kordor jong phi, to ñion lem ha ka symbol jong ka jingkieng, ha ka shap jong ka jingkieng. Bad ynda haba nga la jop, ngin sa lah ban pynpoi ïa la ka jong ka shnong ba ïeit jong ngi sha ka kyrdan kaba ngi lah ban ïoh jingïaroh na kiba bun. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun, para shnong ba ïeit, khublei shi hajar nguh.